Kaseng kinong khayi do yong ha kajela Kamegalaya People Coal Traders Welfare Organization kalapan pao kajing e ka bakraw ikru company ya ke kam khayi do yong ha kajela ha gini gisi ki pamenta Habai kran beginong thok khobor Shillong Press Club ha ka arp sautri ukalaling kor aja arpuar kani kaseng kalapan pao bagi kendon ani standard operating procedure ki bapentrai kam ki kalana ka por berkhamtam e kru company mi e ki chalan kalakta shibon e kajing khayi jongki Nisham yung iba ngakumunong kayi daw yung ni barak nisham bakalong kaba bahaya ni kinong kayi daw yung ban smutu ya ki standard operation procedure SOP namar kayi paten daw yung bon ki bam nang bam start ki bam sempang ki rules ki an ki bakala na kapor sa kapor jong ka sarkar bot kat boong ban kador salamin hap hit bait kat boong badi ban siu min hap siu bait te ki standard operation procedure jong ka sarkar jela ki bakala na kapor sa kapor ta hakum kani ka khlimat ka kanti Nishim ya ka sin jam ban seng ya kan ya ka seng hakalama kinong khayi do yong jong borok ka Meghalaya ban ya pen baik ban ya pai ijing e ban pen sngow sa ka sarkar Shushu kini kinong yalam kilong ki ju sngow ya kita kinong khayi high level hinre kimla ban ong ye tangba ki tepat bakadon ka jing khayi bian barah bakadon ka jing khayi bian kadon ru ka jing do nong ya ka jela hakaliang ka khajana ni jo sngow ya ta ka high level ti hoi kadon kajing sei shalan mo sei shalan te imat kadon kajing manipulate hakata kaliang ba kasalan kala bandon laispa teli kajing nyat kali kala bandai praspa si hajar teli te ya kataru kadon hi bakaseng jungi kala perkhat ba ngin hap penduk kami kita ki baro te ngatrai ngin hab ya kendu hi khmat kadai namar ba kaduk ka lada don kum kata ka high level kajing tudong kadon ka sarkar kajing tudong jong pai ba hem de jong sarkar mangonga ka revenue hi ka de jung pai ba te to man suang epi ngi batoi ka kam hoi ngi hab ya tungku kita ki high level tang bang atharai kambha bangan keren hang ne kan ulo kan anta subu kan so thu jung phi ka government ka dong na ka jung jong ki ya ka jing du nong ni te ngamla ban ong epi tang bang asutip ba nama yela de ngade ubru bala rim bha ba sei salan na podi amar te man hakane tang khamyo ka biding jung pol India ngasutip ba laispa sauspa teli gisalan la sei namun tak dauki rumah ba Daniel sispa teli gisalan gila sei sispa teli ke dauki ban export han ringin parla ban export adu mentaru ngisutip ba kasalan ka remdor te ban keno ini pricelan rut ngintip te beli ka sarkar ka le kata ka rukom gadon kita ka level ngimla ban sungfu tamang jung phi ka jing dudong jung sarkar ka don bai Shushu kini kinong yalam jaka seng kilo ong bakladon ka jing le tu ne ka manipulation ya ka jing khayi do yong kabla wan ra ka jing tu nong ka jing khayi do yong ye ki bre ki bajumlin ban khayi do yong la slam bha bar ki bo na kini ki mar jing e na mar kim yo nong shu ha ka bakila bon palat ki jing siu ki bana kalyang jong ki kim so tho shu hinde la shu siu be kat hadu bakla wan ra ka jing tu nong ha ka kam khayi hakane ka kan tipat iyo iba hadin pada debt auction ru ya do yong hau benai April arjar huwei nim sung thu balai bagi try salan ki ba job ya ka bidding na ka kul India kim di kim penyai balai ka sarkar kan penbor ki try salan ban penyai ya show pai ba kane ka de ka daw ba kongsan bani seng ya kane ka organization nomor unong hidu yong judon jingtip ru ya ki polisi jong ka pasarkar ya ka sarkar bertensuk ingon hidu yong ki ba air revenue ka sarkar ka jing hidu yong ka de ka wehi ka ba nungkong de ka sarkar ka yo nong na kane ka kam henry penjenjar yang upai ba Penkelino nong kleriat penkelina na west kasihil penkelina dauki mangi na boy ngidon jingnya tang si trok bangin khayiro inwan phayeng arko hajar ko de ba ba ni genong khayido yong ni nong shu kum ki por man suwa babun satang gi jing siu bat la manipulit ya ka company ya do yong dengan nam kwa ban kren ne ka benta an dengan shu ong phi la ni manipulit ya ka company ya do yong kane ka de ka daw ka ba kongsan bangin seng ya kane ka organization te ka seng kan yang yele ban pe ya ka bha ka miat jong kinong khayi do yong bakinim sha yu roi ne sha knyok dor bat ka jing khayi do yong kan long ka yo nong kum ha ki pori ba men shwa yangi bat ya ka sarkar ru nyim sotona bakan kan kan kano ka bolong illegalities nyil ngi ko ahe bakas state jongi kan ya ki khmat nomor 5 PUI hi ki tulok sarkar usakut sakiwe ki ege ing sungu usakut lot ki bro ta ki bil jongki